Ngat u Lionel Messi ha ka jingmynsaw, hato u dang lah ne em ban ïashim bynta ha ka World Cup na ka bynta ka ri Argentina? Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. U Lionel Messi u la ngat ha ka jingmynsaw mynta ka step ha ka jingïalehkai jong ka club jong u ka Inter Miami pyrshah ïa ka Philadelphia ha ka Major League Soccer. Ha kane ka jingïalehkai, u Lionel Messi u la ïoh ban assist ar tylli bad u Suarez u la ïoh ban thep da ka hat-trick pyrshah ïa ka Philadelphia, kat haduh ba ka Inter Miami ka la lah ban pynlem ïa ka Philadelphia haduh da 6 la 4 kol. Haba phai bad peit sha kane ka jingïalehkai, dei ka Philadelphia kaba ïoh shuwa ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Ailaski, kata ha ka minit kaba 3 bad ka minit kaba 10 lyngba ka penalty. Hynrei ka Inter Miami ka la ïoh ban pynphai shi kol ha ka minit kaba 13 lyngba u Berahmand ïa ka bol kaba la pynbuh da u Lionel Messi. Bad nangta ha ka minit kaba 20, sa shisien ka Philadelphia ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Damiani. Hynrei ka Inter Miami ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar kaba long ka kol kaba ar jong ka ha ka minit kaba 29 lyngba u Luis Suarez. Bad bud nangta ha ka minit kaba 41 lyngba u Berahmand. Bad kumjuh ruh sa shisien u Luis Suarez u la ïoh biang ban pynkhih jar na ka bynta ka Inter Miami ha ka minit kaba 44. Bad shuwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka last step, kata ha ka minit kaba 45 plus 8, ka Philadelphia ka la ïoh ban thep kol biang lyngba u Ailaski kaba wan hi lyngba ka penalty. Bad haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka last step, baroh ar tylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhaid haduh da mar la saw tylli ki kol. Bad haba la bteng ïa ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar ha ka minit kaba 73, u Lionel Messi u la hap ban mih napoh madan namar ba u la ngat ha ka jingmynsaw ha ka kjat ka diang jong u. Kane ka la pynsyier mynsiem ïa ki fan lane ki nongkyrshan jong u, ïoh lehse ba un duh noh ban mih madan ha ka World Cup jong mynta u snem 2026 na ka bynta ka ri jong u, kata ka Argentina. Te ïa kata ngin sa peit ha shuwa ban kut noh kane ka video. Kumta dei ha ka minit kaba 81, u Luis Suarez u la ïoh ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Inter Miami, kaba long ruh ka kol kaba lai jong u ha kane ka jingïalehkai, ha kaba ïa kane ka bol la pynbuh da u Berahmand. Bad shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 3, ka Inter Miami ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Rodrigo De Paul ïa ka bol kaba la pynbuh da u Silveti. Kumta ha kane ka jingïalehkai ka Inter Miami ka la ïoh ban thep kol haduh shiteng dorjon, kata ha kaba ka la lah ban pynlem ïa ka Philadelphia ha kane ka jingïalehkai haduh da 6 la 4 tylli ki kol. Haba phai pat sha u Lionel Messi uba ngat ha ka jingmynsaw ha kane ka jingïalehkai mynta ka step, katkum ki khubor la ïathuh u dang lah hi tharai ban ïalehkai ha ka World Cup jong mynta u snem, namar ka jingmynsaw jong u kam long kaba eh than, hynrei ka long tang malum mala ha ka kjat ka diang jong u. Bad haba peit pat ha ka Major League Soccer, ha ka match ïakheiñ point jong ka, ka Inter Miami lyngba kane ka jingjop ka dang bat hi ïa ka kyrdan kaba ar da kaba ïoh 31 point na ki 15 sien mih madan. Bad ka duna 2 point ïa kaba don ha ka kyrdan kaba nyngkong, kata ka Nashville, kaba la dep ban ïalehkai tang 14 tylli ki jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïashem bad kynduh pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.